Ki nongkitkam ka seng ki samla pule Khasi Students Union ha ka jingïalam u samla Lambok Starwell Marngar, President, ki la ïakynduh ïa u Myntri ka koit ka khiah u Bah Wailadmiki Shylla ha ka 6 tarik u Risaw ban buh ïa ka memorandum ujor halor ka jingïoh rung ki samla pule MBBS bym dei riewlum kiba ïoh duna ha ki marks ha ka NEET na ka bhah jong ka sorkar Meghalaya. Katba ki samla riewlum kiba ïoh ïa ki marks ba kham heh ha ka NEET ki la shah buh ha ka thup dang ap jaka ban lait lane waiting list. Ha kane ka jingïakynduh ïa u Bah Wailadmiki Shylla, ki nongïalam ka KSU seng kmie ki la kren bad ïatai sani halor kane ka phang. Hadien ka jingïakynduh ïa u Bah Wailadmiki Shylla, u Bah Lambok Starwell Marngar u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba ka KSU ka la dawa na ka sorkar jylla ban pynlong bad pyni da ka kam kaba shai kdar ïa ka jingai bhah ban pule MBBS ha ka rukom kaba beit ba ryntih bad kaba khuid ba suba. U la ud ruh da kaba ong, man u snem ka jingpynmih jong ka sorkar ïa ka thup pule ki samla MBBS ka long ka bym beit bad ki don bun ki kynrum kynram bad ki jingartatien. Mynta u snem ruh ngi la shem ki don ki samla bym dei riewlum kiba ïoh ïa ki marks kiba kham rit la thep ïa ki ha ka thup open category, katba ïa ki riewlum kiba ïoh kham heh ki marks la kyntait mardor, u la ong. Une u nongïalam ka KSU u la ong ruh, ngim pyrshah ïa kano kano ka kynhun, hynrei ngi dawa ïa ka rukom pynïaid kaba hok katkum ka jingtibit bad jinglah jong ki samla ha ka NEET. Ngin ym pdiang ban ailad ïa ki samla kiba ïoh ki marks kiba rit ha ka NEET ba kin ïoh kabu halor ki samla kiba ïoh ïa ki marks kiba kham heh, u la ong. U la ïathuh ba ka KSU ka la mynjur ïa ka jubab jong u Bah Wailadmiki Shylla, uba la kular ban peit bniah biang ïa ka thup jong ki samla pule kiba la pynbna ban pule MBBS. Lada donkam ban pynbeit, u Bah Wailadmiki u la ong ban leh ïa kata. Ki nongïalam jong ka KSU ki la kyrpad ruh ïa u Bah Wailadmiki ban peit bha ïa ka jinglong jingman ha NEIGRIHMS. U Myntri ka koit ka khiah u la kular ban leh ïa kaba donkam. Ka jingwan ïakynduh na ka liang jong ka seng ïa Myntri ka koit ka khiah. Hadien ba ngi la ïohi ka jingmih jong ka list jong ki samla pule, ba dei pule doktor, ba kyrshan na ka liang ka sorkar. Jan man u snem ngi ïohi ka jingmih list ka jingmih ka kynrum kynram. Ngi ju kren man ka por sha por ba ka dei ba long khuid, long transparent, bad ka dei ba shong long beit katkum jingïoh lap ki khamtam ka dei ba ba jingkynmaw. Te hynrei phi ïohi kine sngi tharai nga donkam ban batai. Kiba rit mark ki poi sha ka open, ki jong ngi la pynlong sah, te ka jingsngew bad ka jingsuk, ka jingsuk khia na ka seng long. Na ki leh kine rukom, ka long pyndulat ïa uwei ne ar ngut ha ka sngi ban rung ha ka. Te ha ka jingïather jingïatai, ki la pyni ba tang mynta u snem ka la don kata ka SOP ba thymmai, ngi ong ba naduh ba ka wan jingpang klam ba mih tang ki SOP snem. Ka don ka kyndon hangta, ka kyndon ba 9.6. Kaba ngi la ka seng ngi hap, ngi reng noh. Bad ba jied ki kynnoh ki kyrtong ban ïoh rung ta ka bhah ban leit ri ka pynïaid ka merit. Te sngewtynnat ban ong ba na ka liang Myntri ba dei peit ba ïa liang ba jot ki don lang ki doktor ki officer ba dei peit ka liang ïa ba ngi kdew ba i khmih lynti ba ka sngi ki pynbeit ka list ba nangne shakhmat ki kwah. Ka long kumne kam don kam kren shaphang ka jinglong transparent, i kam long transparent. Kumno ba rit ïoh rung katba ba heh. Ka dang heh mark ki Khasi ba don na waiting list ban itu ka ba don quota open category. Kata kam long transparent. Ngi kren ong ngim kren kam long anti ïa no hynrei ïa ka long ba ïoh mark kata ngi kren hok. Te hato phi ka jingong phi ban ïakren tang ban srang ïa kata ka SOP phi. Kawei ka clause ba don ba ngim ïahap hi ruh namar ba ha tip ka jingmut ïa u surrender, ka tu ka don ïa u surrender, ngim ïahap hi ruh ba ngi ong ba ha ki kren shaphang ki long transparent ba ym donkam na ku ym don ba long kawei. Te ba dei mynta ka SC. SC kaba kumno? Kaba mih. Te ma ki ki ong ka dang wat nia wat pynksan ong ka la don na kata ka bynta jong ka RP. Hynrei ong proof ngi ka don hynrei ka kum jingtip ngi ka ngim pat ïohsngew mynno mynno. Te ngin sa peit ki lah pynshisha te ngin sa peit na pangkat te. Ki sima ki wanrah hangto ka long ba kum pyntlun bad pynlut kita ki seat kumno pynïaid ki khynnah haji. Te pynlong kata ka wanrah sa kata ka kyndon ba thymmai ba teng teng mut ba ai lah ïa ka mon jong ki khynnah. Hynrei tang ka daw jong u chu nga dei wei u chu nga dei nga tang ka daw jong nga marwei ngan block na ni kiwei. Kumta kam dei ban jia. Ban long transparent, ban long khuid beit. Kiba heh kim ïoh rung, kiba rit kim dei ban ïoh rung. To phi ine ma kane phi ka jingrwai. Kumta ka daw ong ki samla pule Khasi la heh lypa percentage, automatically ka bun bun. Dei to phi ong phi phah jied da long teng teng phi da don ka area sngewthuh teng teng. Kalau phi block te, ba ki lah ki samla pule ki lah kot bor ba dong situ ka thok. Kam dei ban block. Mada ki tan tang hangne ka thok jong ka ST, mut long ba ka long ba block noh ïa ki samla Khasi kiwei dei ban rung ka ST. Hato phi pdiang ba dang ba ngim ïahap, hynrei ma ki san ong don kata ka, ba don pa kata ka kyndon, ka RP te ngi ong pynshai ïa ngi ki ong sa phah, te ngi phah mynta phah lashai, nga sa ki sha shong ki sha. Phi kim lah ban batai ngi ki ong don, te ong pynai ïa ngi, te ong ki lah phah, ki tin pynshai te ngi ngin peit sa peit. Tolong kin beit pynbeit, kin rectify ïa ka, bad khamtam ïa ka list kum ïa kren, ngi la pdiang ïa ngi, ai jingmut ma ngi, bad ngi da kyntu ruh ba snem ban ban ruh, ban da shu ban nang ïa wan ïa kynrum kynram kumne, ngi beit beit rynti. Hi kawei ngi la pynkylla ka press release kaba ngi la ai mynta ruh press statement. Ngi object ïa kawei ka student kaba red marks ïoh 442 ka NEET score. Ïa iwei Khasi Blei ba rung hangto. Ki ai daw ïa kata ka SOP, kata ka clause 9.6 mo. Kaba ong ba i khynnah mynta ha ka por ba i wan ban thep ïa kane ka MBBS quota, in hap ban jied open lane ST. Te ma nga mynta shu bud lada nga jied open ka mut ngam dei shuh, ka mut ka la long kaba nga pyni pyrthei ba ngam dei u ST, ka mut nga la denounce ka jinglong ST, mano ba kwah kata. Ngi nong beit ST, kata dei ba nyngkong. Kaba ar ka long ba open category ka don tang 5%. ST ba dei Khasi Jaiñtia 40, Garo 40. Te ka mut ka chances ban ïoh seat ka kham suk ha ST ne ha open. Te mynta da nga la jied ST ba dei ngam ïoh rung shuh open, te kane ka long kaba dei tyllai phasi. Nga ryndang jong ki samla pule ba kim lah ban kiew sha shatai ne ki hap leit hangto. Bad kane ka long kaba bakla shibun. Haduh ka waiting list ruh ngi la kren, ngi long ba peit. Ine iwei Khasi dei ban rung hapoh open category, tang ba ka institution kaba ïoh ka Lady Hardinge ka dei ban neh kumjuh, ïa ong hooid. Ïa waiting list ruh ki dang bun Khasi, ba phra ngut ki tam ïa katu ka Danushka Chakraborty, kine kiwei ar ngut, kine ki dei ban rung hapoh kane ka waiting list. Bad kumjuh ruh ïa kane ka Bachelor of Ayurvedic Medicine and Surgery bad ka Bachelor of Homeopathy Medicine and Surgery ruh, ki Khasi hi kiba don hapoh Khasi Jaiñtia category ki dei ban rung ka waiting list. Ha kajuh ka por lada ki don ha ka waiting list open category, hynrei kin don ruh hapoh ka selected Khasi Jaiñtia category. Kaba mut ba shibun lada kito kiba ïoh hapoh open category kiba dei ki Khasi, kiba kin rung kito ki Khasi waiting list, kiba don hapoh selected Khasi Jaiñtia Garo kin rung noh hapoh open category. Kan long kumta. Te ha ka Khasi Jaiñtia category ba shibun ar ngut ki la leit sha open category, ka la lait sa ar tylli ki dang ba seat, ba ngi la ïoh rung sa ar ngut ki Khasi. Te kane kan wanrah jingmyntoi shibun ha ki jingpynlong jong ngi. Bad ïa kane ki ju practice naduh ki por ba mynshuwa, hynrei ngi lyngngoh ba balei mynta ki pynkylla, ba ki ai daw ïa kata ka SOP. Ngi ong ïa kata ka SOP ruh dei ban scrap. Hooid, ka SOP ki bun ki kyndon kiba biang, hynrei kata ka 9.6 ka long kaba shyrkhei, kaba ïuh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ki la mynjur ban pynbeit noh ïa kane ka list, ki shna noh ka list kaba thymmai. Kin ym pynkhih ïa ki institution ba ki la jied ïa ki khynnah ne kajuh. Bad ha kajuh ka por kin sa pynbeit ïa kane ka SOP ban scrap noh ïa katu. Te nalor nangta ruh ngi la ïoh ïakren halor ka NEIGRIHMS, ki kynrum kynram ha NEIGRIHMS kiba ngi la ïakhih baroh shi katto. Te namar ha ka por mynshuwa por ngi ïakhih ngi, i Bah Paul Lyngdoh i la shim initiative ban pynïakren bad ki heh jong ka NEIGRIHMS bad kumjuh ruh ki heh jong ka health department jong ka sorkar. Te ha kato ka por i Kong Ampareen ruh i la wan. Te i Bah D P Wahlang ruh i la shim initiative ha ban pynïakynduh ban pynbeit ka meeting bad kita ki heh jong ka Union Ministry of Health and Family Welfare. Hynrei i Bah Paul Lyngdoh i ym don shuh cabinet, Kong Ampareen i ym don shuh cabinet, i Bah D P Wahlang ruh i la shongthait. Te ngi la wanrah biang ha une u Myntri ba thymmai ba dei peit ïa ka koit ka khiah, u ruh u la kular, u shim khia ïa kane ka mat ban ïa pynbeit, ban follow up ïa kane ka issue, kine ki kynrum kynram ha NEIGRIHMS. Kumjuh ruh ha ka jaka pule North East Institute of Ayurveda and Homeopathy, ngi ïohi ba wat hapoh undergraduate ngi don la ka jong ka bhah, mynta ki samla pule Meghalaya. Hynrei lada ngi peit hapoh postgraduate pat ngim don. Te ïa kane ruh na ka liang kine ki nongïalam jong ka KSU NEIA unit ki la ïakren, ki la ïatai sani bad na ka liang ka health department ruh ong ka shim khia ban wat lap ban lynti namar ba ka NEIA ka don hangne hapoh ka ri jong ngi, ka Khasi jong ngi, ka mut ma ngi ruh ngi dei ban ïoh ka seat lane ka jingmang kaba kyrpang na ka bynta ki samla pule na ka Meghalaya.